Ka Deputy Commissioner ke East Khasi Hills sa ngi balang ka pelong ka jingalang bat ke HYC banyakkan halor ke jingkin raya ki basa beain na po lom survey. Haba kren ciklar patai kubor u presiden ke HYC u ba roy ku pa senre mulaong ba ka district and session court ke ala pensange ya ka jingtmu ban kinra na ba ka yeng ka sekri kan sasyong bishar ha ka kendai terik unailar. Kibor penya district kila pentikina ya ke HYC ba ka jing bishar kan longbej ha ka liang jongki. Nak kedeng ke HYC kalau maham ba kum kate ke jinglit kinra kan jiabiang hadin ka khat khandai terik unaila ala kendang ya kite ki basa beain. Nakaliang jong kaseng mentang sing ila yo ban ya kenduk ya EDC hadin be ila pha ya ka jing pentep dan ni kan notice yangi bahkan don ke jing ya kenduk lang pedeng kinoi lam jong kaseng nakaliang jong di jong DC office nakaliang jong ka office jong defense estate officer nanti nak berhati berkumjuk lu nakaliang jong office jong SP nak baidi bat kata gue ke isu ya ke ban nakaliang jong kaseng ila shim kumba chupun kemau ke arpulai trip jemang jong mentau senam kaseng hadin ba ngilalap ya ke jingdon jong kibriu ki basak bean yang te polum survey bedon kumba prapo hadu syespa tali gilong ye nakaliang jong kaseng ngilalet ngilashim ya kesenjam ka bangin let hi untuk jaka bat ban penpra lane ban be gitu gibriu ki basak bean hak tu jaka hot ngilayo ban le ke badai ban yo bat ngilayo iru kata ka hadin bangi nakaliang jong kaseng ngilashim itu kesenjam ban penpra itu yeng pilayu i nakaliang jong kibor kulit kila pen hak kes lani kila pen ngat kes ikinoilam jong seng abang kila hap ban wan ban let apo police station la arsin laisin mentah kila pen ngat yang i kumba yang alai teligi kes ya vice president bot secretary lai teligi kes haki kendon kiba fair jong ka IPC diwala kata nakaliang jong seng kumba ngilarang ong ba ketu ke caka ke bodon tu kerja caka ke penmi ya shibun ki kambean khamtam e ani po sor shlong namar ngilap kumba kaseng galap bakri ke jaka ya kabala supply udrak sakeleng ke sor shlong kawini ki jaka ki ba supply udrak sakeleng ke sor shlong akaba ki donru kinong supply dan kita kinong di udrak ki ba ke balik shong le sa ka jaka dang kini ki singi ngiyo jingtep ngilayo ri ki dor jong ki breu ki bami na ka jaka ki balik bandi udrak sapo surok bat kumju rah kiwi benta jong sor shlong bat kinda kila amit pat kile shong le sa ka jaka hot matla nakaliang jong kaseng hadin ka apply tarik nim shimlayo shu ban le irung hatu jaka namar ba hadin mangila le ka kam nakaliang jong kibor district bor pulit kila aparat pahara hatu jaka bangim yo shu ban rung ban mi nrei kumbang ila ong hinadu ubasdang ngingi kwa ban yo i ya ka complete demolition lane ka jing penpra ka bapura ka bapenkut ya ka jaka barok kawe ti ka jingwan yi kendu ka jongi DC mentang singi ka de hadin bi DC ila khot yangi banwan ban ya shong ha kini ka jing yater bat ha kini ka jing yalang la pentip yangi ka baningkong e kalong ba nakaliang jong DO office na leo defense estate officer badi try kani ka jaka kila pentip ya seng ba kumba kalong hi kumba la pentip mensyua bakadon kata ka kies dan ka stay order ya ka ba ka court jong ka district and session judge nang ni na shalong kila ai ba ya kitu gilaingut kibriu kamut laingut ki try jaka yak bana kaliang jo kaseng nadu ka bastang hingila ong ba ya kini gilaingut ki try jaka kaseng gamdan jingtep ka kies kanya na banle e ya mentang itep mangimla rek e gajing kwa ba gajing trang ka jong kaseng kalong ba nalor kini gilaingut ki don sa kumba prapo tuli kilong yeng ki ba syong wasa be an kini jaka yaki de ban pun khut de ban be na kani jaka rek e ka ba nakaliang jong di office ki pentep yang i kani meeting ka ba mata kalong ba nakaliang jong ki kwa haban penkhut kamut ki kwa ban penkhut ya barok kan kamut ba yakini ki laingut ru ki ba shong be anya ka jaka jong di office ba kumju ru yakini ki prapo tuli ki long yeng ki bala lap ka jinglet ka jong yi ka jinglet jurip lang bat ka office jong additional district magistrate ka bala pelong ki si ti haka jingya keren kumba kalong himenta nakaliang jong di office ula pentip yang i ba karai ka ba kakut kan sa agam deh ka khat khandai tarik jong panai August bat hakata kasi on sayo ya karai kaba on hadin kata on sala banle ke gabadon kambat le nama nakaliang jong ki kwa ba habakwa aban penkut kan ya jaka kim kwa ban penkut tangi kini giwe rigi kwa penkut barok khat de nakaliang jong seng ila ongru ba hadin ka khat khandai tarik lada ja baka office jong DU kimyo kanu hukum nakut ambai de kini ki laingut rega jing trang ba jing angno jong seng galong ba kini ki prapau tuli gilong yeng ki basyong be anya kan jaka ki balatep ha
Pelin barok kita ke DC office katip nama hadin belaile ya katu survey haringkat bat ni ke office jong SP katip ke DO office katip bakini ki beri ki shong be an ka jingkli kolong balai omlak ban le kini ngila ongru ya ka office jong ka ba ya ka office jong DO lawan mi khmat tau CEO jong cantonment ngila pen paru kiwi kita ong ba ka cantonment lada de ya ka jaka ka ba shong ki rupat ba ki ba shong batam tang shi put arput ka jaka jong cantonment phikloi ban pen pra Pikloi ba wanra ai ki pu silom penpra simit penpra men step men sngi pim up ye again re belai pat ikini ki beri ki ba filam tip bagi shong bean re pim lak belai kada ko maki ki ai ka lomba kadon kata ka put order tina kaleng jong seng ngim sim las ngap kawi ka nong rim ka mangia ka lomba ka kani ka jaka de ben kuat ka jing he jong kani ka jaka ka de 0.248 acres pambut ba kumba arsaw hajar square feet kani ka jaka ka tu ka jaka berkoi te jingkwa jong seng golong bahagi hadin ka khak nai trik ni dei ban yo i ba ya kani ka jaka ya kini ki beri ki besong be ai ni jaka dei ban pen pra bal ada nak liang jong ka cantonment la da kan yang jong ka di u kim sim ganu ka senjam la ni kim la ban le ke ka bodon ka seng sa sisin pat ban sim ki we pat ki senjam ki kham e ho ni la sha pen ngat ki kis ni la sha pen ngat ki kendon re la nangi kwa pat ban pen khut lane ban yada khamtam ka jingrung kerthap jong ini gibriu ki bangim tip ki wan na kin let che ki bangi tip ki gibriu ki bawan tang ban pentho briai ka kari ga be ka jongi lamba ki kam be an ki jongki la kalong ka kam khai drugs la kalong ki wei pat ki kam sni bangim tip ki ga maki ki le ang to po jong ni ga jaka na mar ban le irong to ga jaka kalong isat met hadu kata Tena kalian jong seng ila keren nak basha baki ong ini ailat tak hatu ka khandai trik jong panai August namar baka kut ka order kan sami na kut hadin ka khandai trik jong August baki la keren du dak basha bakin sayo kata ka order ka balong favorable yaki tingin up ya kata hadu ka khandai trik bala dak hadin ka khandai trik ni smo bana kalian jong ki kimla ban le ka seng kan sale pat sadak wi ki kam ya ka ba nginom sya namar kumbakalong mentangi miok bandrum tu ka jaka mo OIP namar pala set la khang lembagi bor kulit bakum ta ter dai lada hadin ka khat khnai trik hadin gani ka jing ekran ka bakila kula rahmat jongi ba khat khnai trik kin yo ka hukum ka bakin la ban le ka bodon kam te lada kim la ban le kata la kim yo ban le kata ngim ban si na kaleng jong seng hak ban shim byang sa kawi sin jam ban le ka bodon kam